Hai khule phi iwei perlog janga khamtam ki subscriber ki like ki share ki comment ki jong phi baro te kumba philai I hakini ki si ki bala dep phila banyu I ka wei ka video ka bala viral bah haki social media te badon itu iwei ikong iba ibom yo I ki khmat te ila shakran benno hawe u driver lokal bat imbanya kali kamai te iong ba ngim jukit yakum kini ki jaj briu hendrei yo letse katu kajing kren jong itu iba kala long hakajing bom poi perkat lane kadon kumtamo hakajing imbriu kabom la ban perkat bat kajing jia kalong kumta namar ba ila sutu hi kum yang iki ba don ya ki jing duna haki dikhat met yo lese haki bom yo iki khmat lane haki bom yo sngew ka skor lane haki bom la ban ya haki kejat te ki driver ki banyak ya ki kali kamai yo lese ki don kajing thot kajing wit namar ba haba kila ban penyang lane kijaka kiba ki pensange ba kin hierno namar kadon kajing bampor ba kasimpor kato kadni haba ki hier lane haba ki kiu lane yolese ki driver ru ki hap kumno ban ong ban shu pen hier yaki bat ap ya kapor namar khamtam haki jaka sor lei kikali kia bun te kablok ru kadai kawei nangta kidon kibun ha kajing imbriu kisngew ya kata ba ki ong ngisngew salia ru umno ban kit ya kibriu kibadon ha kajing duna kidukot met ndrei ngaru ngadai uwei ubadon ha kijing duna ya kidukot met ndrei ngaru ngasajlap ba kum kini kijing jia bang ya tingku bun ngisakren ha ki briu ngamla ban keno bat ngamla ban ong ba unu uta uba kren uba ayu ndrei kidon kibriu kiba syat keren ki ong ba kadai ka kentin biria namar haba ngilong kumta te ki keno no iya kata kajing long kajing man kajongi ndrei ha kajing mi syakmat jong ine ikong iba syakren how to driver lokal te kane kadai kajing sneng iyo letse ya ki driver lane ya ki parasinong paratau ki bayaj bayang yo leseng ya kendu ngia tingku shalenti shasenkin yo lese te hangi ki ba long ki badon ha ki jingduna te philate phi bangi duna habaro kiliang yo lese wat ka government ka sarkar ngalaban ong ba kadon kata kajing nyew kajing keng ba ngi dei kiba kham hapo bat kinyew ru yangi kiba long kumta wat ka sarkar ru kadon kajing keng kabakum kata namar haba ngape chaka thungkam tungjam ki ong ba ka thungkam tungjam kadai kabha kajungi ndrei haduk mentamne ngampat juyo iya kata kabha ka jongi kaban sim kata ka rukom ba kibriu kibadon jingduna kumangi te kinla banyo iya kita kikam kijam ndrei saha ki para briu lei kadon kata ka jingduna ka jing bakla bat kumta ter te ngakarpat ki phi iwei ba sngewa
ban like ban share ya kane ka video ka jonga namar ba kumangi ki ba don ki jingduna haki khotmet phila ban ong ba ngilong ningkong tang hakapor thebut ngim don kam ban yang yu lain wada ulain ucerong kano ru habang ipoi mangi kiba don jingduna ki khotmet te yangi la shpa rum no pun sin nga haka jinglei ban thebut nga yania bat nga ainia yaitu iba ap phila ban ong ba pulis lane ki puling kumta ter ki puling agent kumta ter ki ong ba pi phila poy ne te khiring rung no namar ba ya pi pha apio lain to pendep no ya kabut ke jompi nrei hanga himarwe ngasngeu ba balai ngilong ningkong tang hakapor thebut habang yang yu lain ban ai ya kabut ke jongi nrei haki ki baro ngisa syadin kata kadai kawi ke jingkli ke jonga te kiba sneu shan mansim bat kiba don kata kam sim ke jing berkat sneu ha like share ya kanika video ke jonga bat sa komen ro apo komen jonga ka komen ke jompi ki pajba kabri unyu trap ya kane ka video ke jonga ka ba ngala pelaj minta namar habun kiliang kila ban ong ba haki hostel habang yang yu lain don utau ba wan syau yang yi bau ong torung no namar kane kadai kapali ke jompi ba pin sim ya kane ka benta ke jompi ba pin rung no lane la pila ban ong haki bang don yu tau briu badon jingduna ki di khotmet ba wan khot ye i ba ong torung no mapi namar kane kadai ka benta ke jompi nrei ngasiam ya kane tang hakapor thebut kane kadai kawe kajing perpau kajonga ba hato kibor bahalor kinsim ayu halor kane kajing kren kajonga haki office ki baper lane hakino kino ki department lane hakino kino ki bang lane ki hostel ayu kin sim ya kane ka senjam haba nga ngasem kumbang ngasem mga kiwei ki para dikot ki badon ha kajing duna ki dikot met ngasngeu baki long kumtahi te ngathrai phimla ban ong ba tang banga lane tang mapi nrei baro ngisem dia ki jing haman kiliang habing nilai sim dawai haba ngilek syabang haba ngilek sya ki department ki baper ngisem ya kum kita tetang kumta kublai sibun kublai sejarngu ngen second pat hakawe pat ka video